khubor ka Batesi TV. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. U SP ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la pyntip ba mynta ka janmiet ha ka por 4 baje eiei, ki pulit traffic ka Madanrting ki la bat ïa kawei ka scooty ha Sawlan namar ba u nongñiah um deng helmet. Hynrei uta u nongñiah scooty u nang mut ba ki pulit ki kynra drugs. Kumta u la sei na pla ïa kawei ka song plastik bad bret ha surok. Hadien kane u la phet krad noh. Kham hadien ki pulit ki ïoh bat ïa une u briew uba ñiah ïa ka scooty kaba don ïa u registration number ML 05 Y 7653. Haba ki peit ïa kata ka song kaba u bret, ki lap 109 tylli ki tynsong rit kiba don ïa u drugs uba la suba ba u dei u heroin. Kumta ki la pyntip sha ka ANTF bad haba thew u don 1.95 gram u drugs. Halor kane ka jingjia ki pulit ki la kem ïa u Nimu Chyrmang uba na Lad Rymbai bad la register case ha Madanrting Police Station bad la pynngat ïa u ha ki kyndon aiñ jong ka NDPS Act.